I can't believe that Narendra Modi ji has recognized and appreciated my content in public. Serious? Kublai pi baro ki parlok ba ik ba wan shak ne ka channel jongi kumta parlok kane ka the bhabriu ka ba phi lawan yo I ha kane ka video kade na Nagaland kalar wai bha ya ka jingrwai ha ktin khasi jongi wat UPM Modi ru ulaya ro ya kane ka samla naga kane ka samla bhabriu kalar wai bha ya ka we ka jingrwai ha ktin khasi jongi ngan sa pansawa yepi aku kujong kane ka video katai ka jingrwai khasi kumta tongin yetu yepi shpang kane ka thei bhabru kane ka samla kade na Nagaland kasa Guwahati bat kapule lo ka karteng jongka kade ka misi chili bat kade ru ka content creator ka shna ya ki vlog bat karwai ru ya ki jingrwai hakiba bun jaj kitin kene ka samla kalong ka badon sabha kalarwai hakiba bun jaj kitin kunthup ya baro kitin jongkari jongi kata kitin Bhojpuri Bengali Marathi Mizo Assamese Manipuri bad kitin khasi jongiru badang shin kene ka samla bhabriu kalarwai ya ka jingrwai aga Chhat Puja kitin Bihari bat da kabarwai ya ne ka jingrwai kalayo ya nam ka bakrau bat wat UPM Modi ru ulaya ro ya ne ka samla bhabriu na Nagaland rangkat bat ka jingpule ya kerdan ain kene ka samla kala nang ru ya ki tin jongki jela bapher akari jongi kalong ka ba itanat bha ha ka dur bat ka don ka sap kumju Mai là slim nim boy kin du just kai pi dum min sim ka kin yo jing mu jing praka tang shapi mar lok chong ha ki om mat kup sai tu shan le ya jing ye bang ai phi yong pui sak ma ha jing ya len ti du wan